Narumpayu Newskum ke channel ng Daki Padba ke Briu Newtar. Ka Prachar Communications ka badai katanat pen bana bat kilap thai khubor lai luat ka bapau nam hai India kala pentre kam ya ka jinyalam balai alam da kiriu pau khmat na ka benta ki jaj rem jang jaj benriu manyavar bat mohi hakaba ladon lang Vijay Devera Konda bat ka Rashmika Mandana ka Prachar Communications ka bala pelai ya ka duria tho jong Vijay Devera Konda bat ka Rashmika Mandana bat ka yok palat pra million teli ki jingkershan bat ki spa million teli ki jingpet bala lumlang ha ka Instagram hapo nyopo arkenta ka bala penpau ya ka wei na ki jingpen bana ba hetam bala yalam da ki riu pau khmat ha ka ri India ha ka pej menta ka ni ka dur kala kiu palat ya ka lai spa million ngut ki jingpet ha ka leng ki jaka ka pen I ya ka jinghe bat ka jing saprang jong ki dur ki bala pen mi leng ba ka jingpen trekam jong ka Prachar integrated campaign execution ya kan ikaran sana pentrekam hapo laisni dak ba pendon kam ya ka jinga tre lang jong ka Prachar bat manyavar ban shim mikira ki bastet bat ki bas ngos kem ka jing pentrekam kala kan thop ya ka jing pen bana bala pen ya so hadu lais ba andripo degree ha kaleng ki lat thai khubor rengkat bat ka cinema jing pen mikot bat shabar lani ooh ban but dak ba pen ya so lang ya ka jing ya thu khana bat ka jing adai bat ki nong pet kai bala thumu bha ban pen yo ya ka jing kata ka bakhrau ha ka por bajur bha ki jing ya tho shangkurim ha India ya ka ni karan san lashna kum ka jing pen long ya ka jing pen ya yo ka ba shipor karan san kala pen ki ya ka jing khmi lenti jong ki nong pet kai ha ka leng ki jaka ya ka jing ya tho jong u Devara Konda bat ka Mandana bat kala pen ya ha bat ka ayom shangkurim ka ba he tam ha India ban thawi ka jing pen long ya ka culture kani kadur menta kala kala long kadur kaba itenat tam hakari India kabala kiu palat dia ka pra million ngut kinong itenat